Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai kadukan kabadan hayaw nong stan. Kabadang habru hakadong temyaw, jong kasnong niw nong stan. Kalaplu kensan, hakababaro kitar kila julor. Katkum kitelong hubor na kipulen, layat hu bakate ka jingjia kala jia hakamit jong kasantarik, ubenay no pra hajar arpaway hakapor siphaw beji. Laong ru bahadian bakipulet kilayo ya ka jingtem, bakaladan ka jingplu jong kawai kadukan hayaw nong stan. Kipulit penep ding marmar kilalet syakate ka jaka. Hakaba kilala abantem no, yaka ding banya daru yaka jingpur jang kitlit ding, syakiway pat kidukan ke badan marjan. Halor kate ka jingdia kipulit kidang penlong ka jingtokin, banlap yaka tenrai jong ka jingplu jong kate kadukan. Setan kali itu.